In the heart of Guwahati, where the mighty Brahmaputra flows, a new dawn brings hope to countless dreams of parenthood. At JanitVa IVF, we understand the journey to parenthood is deeply personal and often challenging. Our state-of-the-art facilities and dedicated team of specialists ensure that every step of your journey is guided by trust and care. We pride ourselves on offering personalized care, focusing on your unique needs and aspirations. From the first step to life-changing moments, we celebrate every milestone with you. Building a family is more than a journey. It's a shared experience supported by caring community. Conveniently located in Guwahati, we proudly serve families from across Northeast India, as well as neighboring states and countries, ensuring that exceptional care is accessible to all. Whether you are coming from Assam, Nepal, Bangladesh or beyond. At JanitVa IVF, every story begins with hope and ends with happiness. Together, let's create a future filled with love. Nongkhyllem kesenjuk kehinyo shenong haka Raid Sohkhwai haka sinsajan jong katayo ke beladap kila penlong ya kejialang bat dawan ke Sorkar jela bakam day banyak cakman bat ke Ecotourism infrastructural project hapo ke Nongkhyllem Wildlife Sanctuary bat kila dawa bakadai ban kerno ya kini ke sanctuary barok kawai kenang bakan embu ya ke jing im jong kipat ba haka jingma na ke jing yok mi laitlan kimrat kibadan haka tay ke Khlaw. Nongkhyllem kesenjuk inyo shenong haka Raid Sohkhwai kila pensengusha ke Sorkar ba kan pentrikam ya ke Ecotourism infrastructural project hapo ke Khlaw jong Nongkhyllem Wildlife Sanctuary. Ndagi di bencim kia ban kierno ekene ke sanctuary kenang baganyada kinong shong shenong na kimrat Khlaw. Haka kakandai terek uyayong arajar arpusan Nongkhyllem shenong ke Raid Sohkhwai rengkat bat ke Green Tech Foundation kila penlong ya ke jingelang manekran halor ke jing temu ke Sorkar wanrah ke project ke bakentop ya ke guest house, skywalk, water sport zone haka ni ke sanctuary haka jinglut ke bankot syaka arpulai point henriu not pertengka. Uba Ashan Borani General Secretary kesenjuk inyo shenong kemudian hapo ke Raid Sohkhwai ulapan pau bana kaliang Nongkhyllem shenong haka ni ke than kimyo jingtip AA bana kaliang ke Sorkar kawanra haka ni ke project haka Nongkhyllem Wildlife Sanctuary. Tak bakado ke Sorkar keladi banwanra ke project ke jaka ke bamarjan bat ke ni ke sanctuary ban ya ka bak pentot ya ke Khlaw ke balong ke jaka sa jogimrat Khlaw. Na kaliang ke Green Tech Foundation kala berengam manage ke yang syari lada ke Sorkar kampen senge ke jing temu benchna ke project hapo jog ke Khlaw ha ke distrik Ribhoi. Habakran ke lapatha kubor uba H ban siudor nonglang u chairman ke Green Tech Foundation ulong bah ke jela tentang South Lake Sanctuary bat hakrilung khasi jantia tentang narpo bat Nongkhyllem. Kawahan narpo lala bani ihi ya ke jing gentur bat jing penjulor bat mentak sedang sah Nongkhyllem. Ka Green Tech Foundation kam Pyrshah kuno ka kampen roy ke bawan ke Sorkar. Ndai Nongkhyllem shenong kilapan pau bakin pedang ya ke project namar kitmu banchna hapo jong ke Khlaw ke banwan rapat ke jing jular hapo ke sanctuary. Bang isu keren tang na kene kaktin Henry Nikloi ban yalek ban lekmi hadu kita ki minister ki badi pej
kibor bahalor ban le ya kenduk markmat ban ya keren ban ya tai sani bha ha bai dei ba kata ka project ban ra hang ne la kalong ka bakum no kumno ni dei ban shai ken naman tangi sa ha umdum ni shubna baka kata ka project kan 1 point hang ne hindri klem ka jing tip te kalong ka basusi yang ki pai ba nong shong jong kane ka than lada lada kata kajing ong jongi lane kata kajing yai lenti jongi lada mano kim sim khia lane kim sunyo ya kane kajing keren ga jongi kata te yin sapai ya menta dengan palak banong yang menta ngam palak banong ai te ka ba nginang ya syakmat ngin sap ka kami kan sabatai ya kata nga na kaleng ke jongi nang ne ngim khang ya kano ka project ka ba wanrah hindrei long ka ba ngi su si pat ba kata ka project wanrah ha padeng Khlaw himut bantai ya kita gi guest house kita ki skywalk pada long kalung ka jing dunong ka ba Khlaw namar ba pihak banti ya ki kendau pihak ban pom ya giding gisik te kata kalung ka jing dunong ka ba Khlaw ken hindrei ngila bu khnang ya kane hoi ya kane don bala ban kam kenti mano manoru hindrei ka dei lang hi jong baro jong upai ba te lada mangi hi upai ba lada ngim suthu lane ngim kendit benreu te le se sisin gane ka Khlaw sisin ka sni bagane ka Khlaw kan sa selen no na ka ba khendiat kan yolat bandrung sa khendiat te kan salut no te sha isu kata ka kal er khuit kan don ken hapo kani gidong bat ke thai ni jongi nanu shu ngin yo bandring men sim ya kata kal er ka ba khuit kam don shu te ta ka dau na kaleng ka jonga nga ong ba ngim khang bat ngim Pyrshah ya kata tang ba dei bandon ka jinyas thu jimut lang rengkat bat ngi ki pai ba nong sung shene landa phiwan klen jin tip jongi te ni Pyrshah ya kata da ka ba sha nga kan sha ya kata ni Pyrshah jur te nak ta ka dau nga kentu ya phi kum ki badai pai ki bor ki badai pai hak bai dei ba kane te ngi kerpat ba phin ai ka jinya trelang la ngin bu hang no ibenta ka badai ban bu ngin bu bai tang ba ban bu hi hapo pedeng jong kane ka Khlaw te ni Pyrshah ya kata kajingwan ka jongi menta hang ni ka jaka kolong ba ngi burom ki sinong bat kumba POE ngi lalum ki sordar ki rang ba sinong bat kaladon gajing ya ther ka ba lai sau kun ta menne hang tei ha ying dorbar hol dang makla ke ngi la sim na ka wai karai ba kumba ki sordar mene ki ong ba kajingwan jong kani ka project hang ni kala shuan ha ka min mit min yong stengmit ka bomdon jing tip ka bomdon jing bana damano menuru kabala shule da kabor kabala shu thombor hindrei kumba ngala dap keren hakini kisngi kabala dap ningkong kalong ba ngi devan sotho ba ha ka jela me khlia ka jongi ngi don tang sautli kita kisang choris hapo khasi jentia le ngi don tang kanarpu ong te is jentia bat kanarpu POE menta kumno kalong jing kentur ha ka tega sanctuary hang te menta kilamut ban sedang biang sa hang ni hapo Nongkhyllem Wildlife Sanctuary ngimdon ai ban khang ngimdon ai ban Pyrshah ye ki development hapo ka jela batkum ka Green Tech Foundation hi kumangi keren ha ka meeting mene bat kisnong bangim syal melawan hang ni ban penbor yano yunuru ban kersan yangi hindrei kasur ka balami naki sordar naki rang ba snong mene hi dalade kalong ba nginom pedang ya kane ka project kabaning kong kalong ba balai te phi hab banda wanrah ya kita gijing te kum ki resort ki skywalk ki water sport zone bat kum ta tertar hapo jong ka Khlaw Nongkhyllem lada phiwanra ya kata kajing trei phin perkhat kumno phio sngo menta kajing pa jong kini kisem phio sngo kajing pa jong kini marat phio I kane ka Khlaw kumni kan don nem kajing pen khlem ding kan don nem kajing ti khandau balda phiwanra ya kata ka water sport zone lei ngathrai tang ban sedang ya kata kum ki festival ki ya mare elut ki ba yong lut ki marat do do khado panat ti ngi chukwa ban ong takum ni ba lada lada wanrah ya kata ka project balai te phim ai ya kini kisnong ba saudong jong dengan Nongkhyllem Wildlife Sanctuary ai ya ki kani ka pisa ar pholai kror kin sna ki guest house kin sna ki resort kin sna ki no ki ban promote ya ki ecotourism hakni saudong jong kani kin an livelihood kin yo kam no jam kinong snong hendrei wat nom wanrah te ya kani hapo pedang Khlaw namar ba kamlong kadei kaying jong ki marate ni haban sutho kaying jong ki marat kaying jong ki sim ki dokha ki do panat bat kani ka Khlaw lai ngi deban sutho ba kadei kaying ka bakentang ka sanctuary ni deban sutho ya kata ningkong kabar kalong ngakwa ban keren kumni kala don ka jing Pyrshah nang ni nang tai ban pen sutho bakla ya ki an halor ka jing sha le se kita ki jing trei hapo ki sanctuaries phi deban klet bat phim deban khain
ba ngiru ngimtep ya kita ki an ka section 33 jong ka Wildlife Protection Act 1972 kam shem laong ba pin syale kat bamon hapo ki sanctuary pidon kam ban yo ka approval na ki national board pidon kam ban yo ki clearance na ki babun but kabaning kong lay pisngu thu hakari khasi jantia jongi kisnong kirang ba snong kidei ki budlum jong kasongsuk songsangan kumno te pin wanrah ya kani ka project klem da tip klem da don kata ka proper consultation batki kumbangi mentangi wan ban penlong ya kani ka meeting namar ngi sngu thu ba ka bam lada kami ke jing baru nang ni kan dei ke jing ba kli ki rang ba snong lada kami ke jing sniu ru hang ni kan dei ke jing kit kli kan dei ke jing ya ki rang ba snong te balai te haplayo nam kata ka NOC na ki pilayo nam kata ka jing menjur na ki nong song snong ban suwan le kumni rak kan hon ngang ong yepi ngim dan ni ban ong spang ki bai ban ngim ju kwa hiru ban kran spang jong no chung no ro hindrai tang ka wei ngai su kwa ban ong ba to pej to khmi namar ba ka Green Tech Foundation kala dap kran ya kan kamat lada Pyrshah ki jing tho ki jing tar ngila penrung lut ki social media ki Twitter la ki Instagram ki Facebook ki aka ngila penrung lut ba ngi Pyrshah halor ki no ki nong rem te ka syong ha kita haki lu shimat haki kenhun haki pajba haki nong mi khmat lane ki nong yalam ru kan pisngo kumno lor jong ta ndre bangin keno yano ngim don kum kata hi ndre tangkawai ki sulong no bala da pisngo bakani kamat kandon ya ka jing ta kandon ya ka jing penjot hadin habut pe kata hi kadai ka jing keli lapin mi am sakmat ndre tangkawai ngai suka ban ong ba ngin numburi ya ka jing sha ke ai ka bajia hatai po lum snong is jantia ke ai ka bajia ki wi ki jaka bakini ki brew ki corporates ki bahe spa tengkong ki wan ban jam silang kejat hadin ki yo ban jam ar kejat hadin ki yo ban kam trai bat hadin ki yo ban control sunan ngire ban suthu bahaya kane ka wei kum ki nong snong ngim dei su ki badang sa din ha ka pule kadang le kum ni na Green Tech Foundation le da pikiran ye ki environmentalist ngidon ka full set jong tem ngida research ngida awat bania halor jong kane henry ke sulong no ba ngiyang halor jong kita ki bangila dati ngila dawat benia kan sakawai ngai suka ban ong ba ka jingwan jongi hangni hapo kani ke jaka manta ka jingya lumlang ki sordar ki sekretari jong ki hima jong ki indriu snong kam dei ka jingwan ban penbor ngaman ong biang saisen khanang ba kani kan long ka basai kadai tang ka jingwan bangin ya ther henry ka basu tanat kalong ka bami na karai manta ka sngi kalong ba ngimla tingimla ban pediang ya kane project ha pedeng jong ka Khlaw Nongkhyllem ha pedeng jong ka Khlaw Nongkhyllem badal da phila ai hasau dong jong Habayo bane kran bad u Divisional Forest Officer DFO ka Khasi Hills Division u Sachin Gawade ule penchai bahalo ke jing thmu ban wanrah Ecotourism Infrastructural Project hapo ka Nongkhyllem Wildlife Sanctuary ka tanat kana ha penchong bishare kana project la kan penthut nem yaki berat Khlaw ke badan hapo jong ka sanctuary labang kedau hang ni bana kaliang ka Green Tech Foundation ka khat kendai trek uyayong kalahir cha Nongkhyllem Wildlife Sanctuary bani kendo ikinong elam juga senjuk hinyo shnong ka Raid Sohkhwai bani kran hilor kene ka project batmu ban shna hapo kene ka Khlaw bahaga jingelang gilapan pau ka jing Pyrshah ka bajur yakini ka project haba kerani kelal pathai khubor u DFO ulong baga Nongkhyllem Wildlife Sanctuary ke jaka ka bahab po ka protected area kat kum ka Wildlife Protection Act baga nong jing thmu banwan ra ki project ke de banlong ke lebih syar bha bakan kata ka sanctuary uli tho ru ba arsna menshwa ka tanat kale opdiang ya ka we ka detail project report na ka Eco Development Society na ka bantaki project hapo ka Nongkhyllem ndre halor kani ka tanat kan hapan bishar shwa la kalong nem kat kum ki kendon ka Ecotourism guideline bal ai de katanat environment forest but climate change ulong syo baik ni project hi on la ban ai jumit tang la ki bot perking ya kini ki kendon la kadai bal don kano ka jing snai ki jing tai hapo ki jaka bahab ha ki protected area but kim de ban snai ki jing tai ki ban ne serta nda ki de ban sna tang ki jing sna ki dieng mat ki siet ki bam de ki jing sna ki ban ne serta kum ta ulong ban hab ban bishar shwa yagi jing terwa baro initially maybe 2 years back we received one DPR from Eco Development Society about the activities to be carried out in the Nongkhyllem Wildlife Sanctuary. Now the activities whichever will be carried out in any protected area, that is ecotourism activities, that has to be carried out as per ecotourism guidelines issued by the Ministry of Environment, Forest and Climate Change.
So these activities will be permitted only based on if they are in compliance with the that guidelines. The guidelines broadly says that the activities whichever to be carried out in a protected area, the structures to be constructed, there shall not be a permanent structure such as RCC structure. So the allowed structures are only with the bamboos and with the logs, and which are not permanent structures. So with regard to this project, we yet to receive the detailed project, what activities proposed, how they are proposed. But in the outset, what I will just say that whatever is activity proposed, if it is proposed and as per that guidelines only can be allowed. And with regard to its impact on the wildlife, we'll come to know once what activity actually they are proposing and how it is carried out. So that will come to know after that. But with regard to Nongkhyllem, it is the only remnant primary forest of the Khasi Hills, and this is as per notification, the area of the Nongkhyllem Wildlife Sanctuary is 29 square kilometer. Now the area is actually now as per new record. We have to see how exactly, but this is as per old notification. Now vis-a-vis this project, if this project is limited to small area only, it will not fragment the wildlife habitat. If it is going in very deeper area, which I don't think so, then it will impact wildlife adversely. So this impacts everything will discuss once we come to know the exact activities which has been proposed. As of now, is just what we are as a manager of the protected area. What I can say is that the any fragmentation of wildlife, if happens with some activities, that will be brought to the notice of the concerned authorities.